Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamanta kasngi. Chief Executive Member jong ka KHADC uba Tita Starwell Khan ula khot ye ka jingalang jong baro ki MDC ke yung dorbar jong ka KHADC ki ba kenthum na sanshar bar kalyang persha. Ha ka jingalang ki MDC UCM ula ong bakila shim ya karai ban persha ya karai ka cabinet ban pentrei kam ya ka CPC bat CRPC ha ka jila Meghalaya. Ubatita Starwell habaya kran syakilat pathai uyathu ka kinhun isi bar kalyang persha da ka wei kasur kinnum pediang ya ka CRPC bar ka CPC wat lada ka cabinet kaladep shim bat batha ya ki ADC ban pentrei kam. Na kalyang ki lai phongot ki MDC kinlet ban ya kendo ya u menteri rangba ka jela u Konrad ki sangma ban penpau ya ka jing persha ya ka rai jong ka cabinet ban pentrei kam ya ka CPC bat CRPC ha ka jela. Uba Tita Starwell Khan CEM uyathuru ka KHADC kanet banya kendo ya ulat ka jela namar ki ying bishar jong ka district ki yo borling ba ka 6 schedule ka badai ka constitution jong kari India but let's say namar ka sarkar ru let's say ka yo na ka constitution dei halor ka neken pinsngo ha ulan. Kajingalang kalarai ban khon ya ki kli nong sinshar ki badan ya ka bor bishar bat ya ki rangba shnong ru halor ka jingmi na ka ei ka baka sarkar kalashim ya ka rai ki tei ki dei ki rai ki blashim da ka jingalang. Habaya day bat ki artli ki district council ka JHADC bat ka GHADC kila ai ka jing kular bakin pediang ya ka ei ka baka KHADC ka shim ya ka rai ban ya persha ya ka rai jong ka cabinet ban pentrei kam ya ka CPC bat CRPC ha ki jaka jong ki riulum. Mentan ngila don ka jing ya kendu jong ki MDC baro jong ki baro aliang kembungut nak kaliang sensiar pak kumju nak kaliang yatei barakat ke jing lekat jong legal advisor jungi bat kumju ru judge ngila yatai halo ketuka jingmi akot kubor ba nak kaliang juga kabinet kala approve ban penmi ya ketuka notification harbe day ban penteri kam ya ke CRPC ban CPC habaro ko ke state ke nakaliang jong ka jingyalang mentan nilai atai halo kani bat karai kalong kabalong syai ba haduk mentai nakaliang jongi ki MDC baro ngimpat pediang nginum la ban pediang ya kani kanon condition kata kalong clear te kabaar karai kalong ba kenang bangin but dien biang ya kani ban persngau biang hadin bangila ai jing tho showship minister bat mentang ilai rai ba ka delegation jong baro ki MDC ngini kendu yo ship instan menta kata yo ban akermen on ai ka appointment kenang bangini syai shu halo kanika subject kabalai ngin se kendu ru yo gubernur namar baling ngin ya kendu yo gubernur namar kani ka isu kaya tengku ya ki benta ki bedai bat ka riti sensyar jong kari India namar yang iru la ai border constitution bakum juru le se ya ka ka baka sarkar kamut ban leru kadon kabor nakaliang ka constitution te namar baya tengku kini ki artli ki bor mo ngingi yo ru naka constitution te na takadaw nakaliang ka jungi ngin ya kendu yo gubernur ban pensungau hu halo kani ka benta ka bang ya kendu halo ka rai jong ka sarkar kabalai nilai rai lang bangin sakhat ya ka jingalang jong baro ki kri nong sensyar ki badon ya kata kabor kum ki nong bishar bakum juru ya ki village code lani kitu ki shnong ki badon ni ki village code ba ngine phliu jingmut khnang bangin pensu thu shu ki halor ka implication ka bami na kani ka notification ya ka ba sarkar kala rai ban penmi kini ki dong ki lai teli ki rai ya ki bangi lai rai mata ka jambir ha ka jinge keduk lang jong baro ki MDC ki laingot ki kli jong kini ki lai teli jong kini ki arteli ki district council nakaliang jong ka jain tiaru ki la panpau ya ka ju i ka jing menjur halo ka ka rai ka jongi ba kumju rakaliang jong garu hills ru ki la penni te khnang bat pan scam shu ikani nakaliang ka jonga ngan sa kontak iki ba le si ngin se kendu bat ki bro laingot
kani kampat poi ka paragraph te in makani kini ka notification kamdei ka act ani kamdei ka aj ka bakasna ka state government mereka kini tangkan notification te kanumdan jinge dei bat ka paragraph pi yang i lapan suktu ba ko mga lapan siya na kapor ba ki district council court kin nom ta kata ka dei jing pensuktu yang i den re habang i pet ya ka notification kalong bang ki ong bet hang tu bahkan apply habaro kikut ki badan hamegalea te habaong habaro kikut kamu diu kamu village code subordinate code district council code tinata kadao ngingin pediang den re ki ong bang ngingin still the right powers from the para poor and para fight jong ka 6 schedule den re ya kata apa ngim syai namar kate ka senten haneng ka ong ba kan apply haba kikut jong ka state of Meghalaya te kumba pitip yang i la aibor hi ka constitution ba ya ka badai ba hak tribal areas kamu dei tangki district council court ki bala ban try ya ki kies ki bedai hapren tribal tena ta kada ngi na kalian ka jungi ngim persya ya ka jing aibor ya ki district session court ki jongki henry kim dei ban try pat ya ki kies ki badai hapren tribal kan kila ban try ya ki non tribal kila ban try ya ki wi ki kies ki bam ya dei bat kabur ka jongi kum ki poksu kies ba ki wi kies tenre ya ki kies ki badai hapren tribal kamtam ki civil kies ki dei ban e be hapo ka jurisdiction jong ki court ki